Ha kawei pat ka bynta hadien jong ka jingïalap election ba ar sngi ha Garo Hills, u General Secretary ka seng Trinamool Congress, u Abhishek Banerjee mynta ka sngi u la phai khmat sha ka Khasi Jaintia Hills. Haba ai jingkren ha Khyndai Lad hynnin ka sngi, u la buh jingkylli halor ka jingsngap jar jong ka sorkar pdeng haba ïadei bad ka jingjia ba bun kaba mih ha ka jingïalam jong u Conrad Sangma. Da kaba kynthoh ruh ïa ka seng BJP, u la ong ba kane ka seng mynta ka la sdang ban kynnoh ïa la ka jong ka sorkar ha ka jylla Meghalaya bad pynkylla issue election ïa ka. Da kaba kdew ïa ka jingjia ha Mukroh, u la pynrem jur ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma ïa ka jingbym lah jong u ban shim ïa ki rai ba biang halor kane ka bynta. Bowing down to the people sitting in Delhi and Gujarat and Delhi and Assam, your chief minister has not done anything. So this time, I would request all of you, when you go and exercise your franchise, keep this thing in mind, that do I want a coward, a spineless person who doesn't have the courage and spine to stand for me, my soil and my right, or do I want a true leader who will stand for my right, protect my land and take on BJP head on and bring Meghalaya's lost glory back?